Nga kwah pyntip shaphang jong i. Nga kyrmen pat ba phin ym shah kylla ïa nga. Ki khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Na ka jingïap ba khlem poi pyrkhat jong ki nongtih pung kaba la jia ha ka shnong Lapalang Shillong hajan ka power grid ha ka 10 tarik u Naitung 2026, ka tnat Water Resources ka la shim khia ban shna noh da ka Standard Operating Procedure khnang ba kino kino ki longïing kiba kwah ban tih ïa ki pung ha kyrpong ïing lane ha phyllaw ïing ki dei ban da bud thik pa thik ïa ki kyndon kiba la bthah. U SDO ka Water Resources u Bah Larikupar Roy Nongbri ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ïa ka Standard Operating Procedure dei ban bsuh lang wat ha ka aiñ shna ïing khnang ban ïada ïa kum kine ki jingjia hadien habud. Katkum ka jingïathuh u Bah Nongbri, namar ba ka jingjylliew jong ka pung kaba long 33 phut bad na ka jingkhim jong ka jaka rung kaba long tang 2 phut, ka dei ka daw kaba lam ïa ki nongtih pung bad ïa ki nongai jingïarap ba kin duh ei ïa la ka jingim na ka daw ka jingring mynsiem ïa ka trem jaboh kaba mih na ka diesel pump kaba thep shapoh ka pung ban tan ïa ka um jaboh shabar. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki pulit ki la kurup noh ïa ka diesel pump bad ïa u paip uba la pyndonkam ban tan ïa ka um. Ïa ka met jong ki san ngut ba la pynkit sha NEIGRIHMS Hospital hadien ba la dep leh ïa ka postmortem la aiti noh sha ki bahaïing hasem. Sunil और भूमेश एक साथ जाएगा ना? एक साथ जाएगा ना? एक साथ जाएगा। नहीं, नहीं। एक साथ जाएगा ना? एक साथ है ना? Sunil, Sunil, you accept it. Te nyngkong nyngshap eh, kwah ban pynpaw ka jingsngewlem ïa ki baroh samla kiba la duh ïa ki mynsiem ba kordor ha kane ka jingjia. Na ka liang ka department nga, ngi la lap ba ngi la shem ba kane ka dei ka pung kaba la don lypa, ka dei kaba rim. Te na ka liang ki trai ki la pyrshang ban pynjylliew, ban pynbun ïa ka um, khnang ba kin ïoh ban pyndap pynbiang. Te por ba ki leh ïa kane, te ki don ki briew kiba ki la ong, ki mistri ki dei na sning, ki tih ïa kane ka pung. Te ha por ba ki tih, namar ka jingmih jong ka um ka long kaba, ka long bun mo, namar ba ngi tip ba kane ka thaiñ Power Grid ka thaiñ Lapalang ka shong um bha. Mynta ruh ki i naruh naruh kine ki, namar ïing ba ki la tih ka dang don ka jingjreng. Te haba ka jar ka um ka khlaiñ, ki donkam ban sei ïa ka um khnang ba kan suk ka rukom trei jong ki. Te ki pyndonkam ïa kane ka pump mo ba ki ong, te ka dei ka pump kaba run da ka diesel, kaba pynïaid da ka diesel, ka dei ka diesel pump. Te kato ka diesel pump ruh ka don kiei kiei kaba kam lah ban leh, namar ba teng teng mynta haba ngi tan um, kato ka diesel pump ka lah ban tan ka um tang kaba don 10 phut ban jngai na kato ka pump. Ha por ba ki tan, te ki la poi namar ka pung ruh ka la jngai, ka la jylliew, te kim lah ban tan. Te ki leh kumno, ki dei tyllai, ki pynngam ïa kane ka diesel pump kham harum lane kham marshiteng jong kato ka pung ba ki la tih, khnang ba kin ïoh kot ïa kato ka um ba kin tan ban pynmih shabar. Te por ba ki leh ïa kane, ki lehse kim don ïa ka awareness lane kim don ïa ka jingtip mo ha kano ka rukom kan long kumno lada ngi leh kumta. Te ngi i ruh ba kane ka pung kane ba ki la jan poi, ki la poi sha ka completion phase lane ki la jan dep. Te ngi i ba ka slab ruh ki la ïa tap. Te i don tang i thliew i ba 2 phut la 2 phut, kumno shu ong noh. Te tang ban rung briew. Te ita, kito ka pung shapoh ka la long khapngiah bad ka la long kdup bad ym don jaka shuh ba ka lyer kan ïaid wut. Dei tang nangta i thliew. Te por ba ki pynïaid ïa kane ka pump, te ka pump te ka mih pdem ba ka dei ka diesel generated pump. Te ha kata ka rukom te long ka duna noh ka oxygen level, lane ka lyer kaba ngi ring. Te ka bun noh da ka pdem. Te ka long poisonous noh ka. Kumba i ong mo na ka tnat pollution ki la ong ba lada kam ïoh ban khleh lang ba ka lyer kaba ngi ring sien, ka kylla noh carbon monoxide. Te haba ka don kane ka carbon monoxide kaba long very poisonous, kaba long bih mo. Te u briew un ym sngewthuh, u shu king baïong beit bad u shu long lose senses beit. Te dei ha na kata ka rukom kine ki briew ruh kim da ïoh than ban pyrta kumba nga la ïohsngew, kumba ki batai ki briew na shane. Te kim ïoh, te hynrei don iwei kumba ngi tip, u shu kumno re kumno u ïoh ban mih na pdeng, u ïoh ban pyrta jingïarap. Te don sa kita ki nong haba u pyrta te ki mih arngut ki para nongshong shnong para marjan, ki ruh ha ka jingthmu mo, ka jingïarap para briew, ki la ïa mareh, ki la ïa wan wan wan. Ki ruh kim da tip ïa kaei ka daw, ki la rung lang hapoh. Te tang 30 second lehse ka shim por kumba la ong na ka pollution, ba u briew un ring ïa katu ka air bih bad u shu long unconscious beit, ym tip briew shuh. Te kata ka daw kane ka jingjia ka la poi sha kane kaba sngewsih. Te mynta mynne long kine ki kumba nga ong ba na ka ktien phareng, ka dei ka dug out well, lane pung kumba ngi ong na ka ktien Khasi. Te kum ïa kine long na ka liang ka water resource ngim pat don kaei kaei kaba ngi buh kaba long kum kita ki guidelines ne ki SOP. Bad nga tharai na kane ka jingjia te nga tharai ngi na ka water department ngin shim khia ïa kane ka kam bad ngin frame noh ïa ki kyndon ba ha kano ka rukom ba ngin leh lada ki don ki briew kiba kwah ban tih ïa ki pung um bad ngin sa batai ïa ki jingbthah ba ki dei kine ki dei ki tnat ba ngi la buh bad na ka liang ka disaster management ruh kin batai lem bad na baroh ki tnat kiba ïadei hi bad kane ka kam lehse ngi hap ïa mih shakhmat ban pynmih noh da ka aiñ. Te wat na nga tharai hapoh bylaws ruh da ki lah ban incorporate lang lane pynsop lang ba kino kino shuwa ba kin ai ka building permission. Lehse kane ka jingtih pung ruh ka dei ban don ta ban lait na kiei kiei ki jingjia ba sngewsih kum kine. Main kan dei kata hi namar kum to ngi la ïakren ngi la ïa pynliew lang jingmut kan dei kata hi dei na ka lyer ki rim ba ka la bun palat da ka tdem kaba mih na ka diesel generated pump. Te main kan dei kata hi. Te kin shu nang ïoh hi ki khubor kiba kham bniah. As for now ka dei tang kata hi ba ngi dang. Thank you. Te ka jingjylliew jong kane ka pung ka long 33 phut. Te haduh sla um ka poi 21 phut. Bad ka jingjrong jingïar ka don kumba 4 phut la 5 phut. Te itu i jaka rung ka dei entrance i dei 2 phut la 2 phut. Mynta ka daw ka sawlong i ong ka ktien phareng claustrophobic mo. Mut ba shen am ka la duna noh ha. Oxygen level ne ka air ba ngi mynsiem ka la bun da katu ka air dih, carbon monoxide. Hi kane te nga tharai hi ngin da hap dang ïa shong kane ka long too soon ba ïa nga ba ngan comment halor kane. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.